Unang ilam kalyang Persya Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus Tarwel Khan ulather teng ke Executive Committee hapo kajing ilam ka VPP halor kajing skapjar hakapor bayat ka dorbar haba pinsya ya ka ka ba uong hijing bakla ki bakraw shabar ka chamber. Uba kain haba keren sya kinong thok kubor ulaong bakalong ka bom yahap ya ka isi banyat lat na kijing etay ki bakongsan hapo ka dorbar kamtam haba ya deibat kijing keno halor kijing bombyang. Ula keno syuk-syuk ya ke isi halor ke jingpen ken ya ki kendon da ka bawanra ya ka supplementary expenditure ne ke jingpen lot ka bakham tam haswa ban manager ya ka mangtingka ka bakongsan na ka benta usnem mangtingka 8,000 arpausan 8,000 arpondriu. Kadang-kadang ka cing siya. Hadu mahadi ka klipmat baki pas ka badat ni kamyo ya ka jubab ka basyai. Klamla hi ban jubab ru. Klamdan ka cing syai ka basyai kedar kum kasni Nrei ka ka bang lengo kalong ba kilit haying dorba kim lajang ki pensyai pan haba ki penkesan pan haba mo kumboong no rem dorbar penkesan haba hajing sya kanu gajing penkesan kanu gajing pensyai ka de manong hing dorba gajing ya tai ka jungi ka de haying dorba kam de surok kam de kamera nrei gajing pensyai gajing kwa jing syai ka jungi kajing ya tai ka jungi kalong bet hapo yung dorbar mangikut ikarun ka appendix 4 hapor ba pisnai ka to budget book kala don ha ka di rules ki contents ki subhead ki badai ban ngat ha to ka budget book kat kum ka appendix 4 henry ya ka di ka appendix 4 ru kham shem follow ba kham lai ru ban jubab ka bakham pen pawi kalong ba ha ka grand number 1 Joga di kepenmi ya ke supplementary expenditure 24-25 hana bakade ya ki nong trei ki batung taka SD jong 24-25 ke badang don high court. Henry ka balong mo apat ha ka legislative ka badon kita ki nong trei ki batung hi taka SD ke bomdan court pat ya ka taru ay supplementary expenditure. Tikatahi kala contradict. Desa kawai kung mga Grand House mana kalong ba haka tu ka head jong ka supplementary expenditure ka baki ong ka 24-25 kamngat tang jong ka grand number 1 kagerat ka kangat ka grand number 3 kagat ka grand number 9 kangat ka grand number 6 tenre kikem kila klop lang haju teka balungo kalong kumno kin peniat kam kini haba tang ya ka budget lani tang ki grand ru layak pen kulmar teka ta di kastan ka jungi ngi ya kan ka budget ka pemerintah ngimhun ngim sultanat wat lada ki penkesan sabar ki ong bagade ka surplus budget ringgit yang hin sayui nga kermen bakata ka surplus budget ka jongki kan ne adu bukut tang itai mga